football tournament. Hang ni don lang I Pak Matthew Makdo pada I working president juga NSCA beri try juga ni madan. Te ni don tamen show introduce dia depi kalian kan ka jingtu juga ni tournament. Kan ni ka tournament jingtu ka longba. Kali veteran ka first round ni le da kalik. Second round di not out. Te kidon kan tim moro. Te yang survive pi ni tournament. Te moro kita lah song lockdown lah song expo lot. Asal ngat lagi vlog sudah kan ka tournament jungi veteran. In spite pati gue tournament long. Kajingdon jegi kunhun baper bat kiriu shimen ki baju persang ban kentiu gi kamele kai ki baper hakadong berkathain Ribhoi district bat kumju hakajelah hi barok away kala penlong ban yo ikilat kilenti ya babon kiriu ye jele kai ki bakentup nadu gi badang samla bat kumju iki balasan ki balarang baru kanong po veteran football committee kabadai kawai negi kunhun ka baju persang ban kersiut ban ailat biang ru iki balasan ki balarang ba ki balong kum kinoi le kai football ki barim kane ka komiti ha ka jinglam khamat uba lambok rambai harangkar ka jing trelang bat kiwe ki riurang ba kila penlong ka football league tournament ha ka madan NSCA paham sim nak benta ki riurang ba ki balai pesan senam karta hadu ki bala sapho senam karta ya kane ka tournament la yo ban play perdano menta ka singi ka phratrik ulber arajar arpuwei ha ka bala wan man play perdano kane ka tournament do skatri jong ka NSCA uba Matthew Makdo harangkar ka jing non lang ki riurang ba kibakan thup yu rong ba snong jong ka snong paham sim uba Jedwin Lingdo wa assistant rong ba snong uba Prang Sumer bat kiwe de ki rang ba kibalong ki dekhot jong ka committee lai poi ban simbenta ha ka tournament lagi khat nyau tli ki team kibana ka leng ka dong Ribhoi bar kumju kibana khapsor ha ka sngi play perdai ka tournament layo ban sakhi ka jing khun ha prank ka All East Goal Saw Khwan persha ya ka Western Border Association Shillong ha ka ba ha ka jing khun layo ra ya ka jing job da ka All East Goal Saw Khwan dan Riu Goal la ka wei Boleh sibun I ba abok rambai I badai I organizer jong ka tournament nak taki veteran ki no lekai football veteran kumban suong no ka program ka football program na ka tournament hani nong po bunsin hi I khmat jong I ba abok rambai I baju peniat nak wei ka por ka wei pat la ka dei ka football nak bentaki kena dan ka football nak bentaki player nak office bat benta ka di kesinjam ka ba kasim tolong ban penilek ka ya ki veteran football ngai gi dur khmat ki ba ngai itho ki babon ke di ngai itho asutanat sibun ba kidon ka ni ka mensim ban wanilek kai ka ni ka tournament bat I kumba kidon kumba khatri turli ki team ki ba ilek kai ka ni ka tournament bat ki babon ki dei na po Ribhoi bat ngasutanat sibun ba kidon ru ki team ki bawan na po nabar juga district Ribhoi de kan ni ka pen I ya ka jingkloi ke jongpi ban ya simmentah kan ni ka tournament bat kan yarap ru ya ki team ki badan na po Ribhoi ba kinang kiu sakmat ban ngej skam ba nakaliang jong I babok bat ka team ke jong I ba kinang la ban organize kum kini ki program ke tournament bat kham tamru kan long sha ka job nadu ko ba kan ka singi ka pasdang hadu ka bakut takit bok kit riang ya baro ki tim ki badan hangne bat kumju ki bandang ilek kai nang ne sha khmat hadu ka singi final bakan long sha ka job nakit bok riang ru ya kan ka group jong I ka je po jing lam jong I babok bakan long ka job tang ding kitien ngai play pi baro to kan long ka jing job ya baro hi ki noi ilek kai bat ki organizer tang ding ni kitien ngai play pi baro polisi bot